Da kajing trishtom bat kajing long husiar jong kisam lasnong ka center gate nong po propar ki balayai pej perman ya ka songsuk songsengan ya ka snong kathan khamtam halor kajing roy jong ki kam sniu hakani kathan hnen kamiet hakapor spo beje tam ki khna samla hakajing tre langru da kisang long kumi ki layo ban kemno ya ki laingot kisnar di drugs bat ru ki bajudon keti hakaban chalan yau drugs hakani kathan nong po kat kum kajing itu da kisam lasnong laong bahadin kajing yai budin jongki yakum kita ki breu ki bujumlin banle yakni kam ki layo ban kem shwa ya ki arngut ki mendi drugs bat hadin gajing yak tokit yakini ki arngut ki laplapat ya ka kerteng jong unong salan drugs bat kumtahi ki samlasnong harangkat bat kilong kumi ki lalej bentwet uteu snar salan drugs tat hadu bakin dayo kem sunan yu lai thuru bahkani gajing litwet jong ki samla uteu snar salan drugs laong baka kemi jong teu snar kala persang bantok iki da kabakren da kumne kumtai tat hadu baki samla ki lakhan rahi ya kaying sa jongki bat banlap yuteu snar bat ban kemno yu hadin ba ulo persang banri halor kasat jong kaying jong u kita ki laingut ki balas akyamno nen kamet ide ki bala itu kerteng kum u sahil marbanyang khatpras nem u rajan rai laipos nem u kale chetri saupos nem layo kurubru naki ya u drugs ubadon laipon arpui gram ubadei u heroin prapunyuteli ki ternya ki baju penun kam hakabandi yau drugs arpunyuteli ki tin golden baju tap yau drugs bat kumjuru layo kurup ya kapisa kapasongdor hadu silak lai hajar tengka sauteli ki mobile phone bat katto kane teli ki dawai tablets hadin bala tokit benya da ki borsnong jong kanong po propar layo thu bakitei ki laingut ki dei ki baju le yakane kam labun sin bunwat bat ki baju syakyam ru halor kini ki kam jongki hadin kane nakaliang ki borsnong kilalik ban IT no yaki syaki bor jong pulit kanong po police station bat nakaliang ki bor pulit kila pengat yakite ki laingut haka kendon an jong ka NDPS a bat ka jing tokit yakite ki laingut ki bala syakem kadang nya chakman halor kate ka jing yokyam yakite ki laingut ki nong salan drugs hanong po propar nakaliang UMLA jong ka than uba meralbon sim ulap empau ya ka jing smukhia ka bajur halor ka jing yaroi jongum kini ki breu ki bajule yakite ki kam auria nakaliang jong u kum unong mi khmat jong kathan ula simkhia banyak renpan bat ki bor jong district khamtam yu DC jong karibhoi ba unpej perman khamtam ban penduk pendam sundon yakum kite gibreu bat khamtam yaune ujingdi buaj ubalap long ujingma yaka jingim joki kun samla Brisbu ni pibaro ngari ba wan plang ku parding do unong sem jong ka production house Red Door Productions bat hakani ka cap menta ngikwa ban kot yapi baro ban nisim mentah ke casting call jungi na benta ke film ke ba thmai bang an direct kada ngikwa ban kot yakini ke casting call kalong ba ngikwa ru ban penmi yakidur ki ba thmai ha ki film ki ba mi na kani ke jela jungi indala dep ya ke casting call halai phoi tarik umach yakitu ki basa jit ngikwa ban penlong ya ke acting workshop klang ba kila ban sotu bat kila ban nang ya kita ki basics of acting ikwa ban introduce ya ki ni style of acting ki bakot kita ki method acting but kumju ru kumno ban perform hakmat jongka kamera ya ka Red Door Production la don menta ku mas post nam malaysia meka balami bun teli ki film nakanika production house ki bun ki film ki balami nang ni ki layo la ki jong ki kusna bat la pen i ni film hakaleng ka perthai borok kowe ya ki film ki bami nakanika production house latip kerteng ki kum kata ka film movement ka kerteng ka kasi new wave bat kadau ba ngila khot ya ka kata kasi new wave kalong ba kum bangi don la ka jong ka tin ka thlit ngindiru bandon ya kata ka cinematic sensibility ka badai ka bangila ban ong ka badai ka jongi Akmi lenti ban UEP haka audition pidang up yanu pak She seems hypnotized, thank you, don't let me see.